la rangi pet manu ba syong ki dukan he hang ne pok gari kasi ki jongi la da pipet je pok khan rai lat la da pipet je pok mot pran la da pipet je pok yaudu kasi jongi usyong hai u kasi jongi usyong aplau u kasi jongi usyong berenda manu ba syong pok pat te kum kini ki ngi kwa ba ki kun samla jong ka jat benriu ki long mi ki long pa ni de ban kendit benriu nang ni khmat bat ka solution berbor ka don hapo assembly bat ni hap benang ya no ngi de ban jet kita ki ban lek ban syong ban yasat nam ta ka jong ka jong pi hapo assembly bat la ngi tang bakla pengin pha bakla kita ki briu ki ban yasat nam ta kalawai ki jong pi hak tip assembly kemut ba kalawai jongi kun ki jongi kala nang dubor bat kala nang jot kat nang ni kisngi bat kan mau ba kita ki nom ikmat ki jongai ki jongpi ki wan ban thit yang apa dia pi ka sisin san snem la kalong transpa la kalong syajar la kalong lahajar la kalong sanjar haduk sipo jaruk ter kumta ngila ban benai kata ka khana re kan mau ba itu ki nom ikmat ki jongai ki jongpi ki ba wan thit wan ai pisa ngi ka sisin san snem kim dei ba ki wan ai ka pisa ka jongki hanre ki dei tak ki agent jongki mendari ki agent jongki marwari ngila bat ngenut ban ong ne ba kita ki marwari kita ki mendari ki don hang te po anjali bat ki wan kimnut ban wan thit la ni ban wan ai direct ha ki snong ki thau ki jongi hanre ki penon kam ya ki ni ki license nem ban wan thit yang apa dia pi ban leng ba ka jong apa jong pi ni di la ka jong ka ri kasi ka ba ye ka jongi te next kam ba ka ni ka video kan long ka jing ka su thia bat ka long ka jing pergedit ben riu pada ngim kedit ben riu nang ni sikmat ka ai ka ban je ya ka lawai ka jongi rei nangait scam ban ngadon ke jingkermen balada ki pradok prasnam ki khat jong gari bergejat ben riu ki don ke jing syau kia ki ban share ke ni ka jing pedip sa barok ki khat jong gari bergejat ben riu bat ai ba ke ni ka video kan long ke jing penkedit ben riu bat kan long ke jing kersiu dia yang iwei bai wei ko blai sibun ngin sai kan